Yaro trai, yaro trai, yaro trai. Kabanengkong ni aingu yau trai. Ubala penla yangi, ubala penlong yangi, bangin don ha kini ke step, ni don ha kini ke madan, bangi wan ban penkoi ya kini ke madan, ha ke benengkong ngamla klem da ai khublei ya ke shnong. Kabala Jingsngewnguh yangi ha bangi lek ban pan ni ka permission pila ai da ka ba keluit ke mensim bangin penlong ya kini ke jingseng ida ai khublei ya irang ba shnong ibala ai subha I lembat ke member ya ka ba ngamla ban jer keteng iwe pe iwe ya ka ba ngamla ban ai khublei da ka ti henrei ha kini sngi wan ban ai khublei ya pi tang da ka tien ban ong khublei shibun ya ka jingdon rengkat ke jong pi nen kasni kala long shisha ka jingkir khu kala long shisha ka jing ai men sim yangi ba ngila ban penlong ni je seng ha kini kisni baro lai sni kala long shisha ka jing job kala long shisha ka jing thau thamai ha kini ka shnong ka jongi bangi I ba kini ka shnong ka jongi na kini ka madan ha kini ki peusnem ki bladap tang da ki tamasa sudah ngiyo ha kini ka jaka henrei ha ni ban kot uni usnem yo kini ke jingseng ba utrai uladon rengkat lembat ngileng ba ke jingdon rengkat ke jong pi ke shnong pil ai men sim yangi ba ngila ban penlong ya kini ke jingseng da ke jingsno ketilang ke jong pi ba piru piladon bentalem ba pila ai da ka bakluit men sim to ublei ka jingsup unlong rengkat bat pi unang kerku ya pi haki kam ki kti banang ne shakmat kan long ke jingker ku ya ka shnong ke jongi lem ya kini ki than ki marjan ki bawan ban yasno ktilang ha kini ke jingseng I shisha ba kini ke jingseng ka long ke jingseng ka bajob ba shibun ki men sim ki ba kordor ki lawan ha kini ke jaka ki lamat shibun ki kamba baulo penkhia epi baulo thau thamai epi nginget ba piru pinang yai duai ba pinang kenmau ya utrai ba utrai long rengkat lembat pi khublei shibun ni pi baro pi jupet bo petros abo stang menyala baka kamo postal nong ka basipo haba ulek ka yang Cornelius ki yang juki gentle hamanai singken shakabalang. Because every time they went, even remember, even the house of Cornelius, they will have to give account. Ki ang balay melek so gentle. Why did he go among the Gentiles? Naman ki Jew ki itang paramaki. Because the Jewish people will only love among them. Nengkong nga ay ngo I uturay na marka jingbaga jingit baga jingisne ke jo uturay bade uturay hi bade hok banyo ya ka burom baro ka eke bangile ngile nang ka burom ke jo uturay ban nga ay ngo say uturay bade uturay hi bala penla ingi malembaka poternet gospel media industry melayu ban penlong ya kan ka Jingsngewnguh akan ka shnong ka jongi shnong Bhoirymbong manado ba sedang jong ka Jingsngewnguh mila mat sisa ya ka jingdor kat ka jong uturay lang baka way pagaway ka Jingsngewnguh ka bangilayo ban penlong ki hap ka ba ki Jingsngewnguh ki jong uturay ka layo ban bet ya ka tien ka jong uturay ban ngiyo isisay ki kamba ki jong uturay ya ka jingpen ka jong uturay ya ki mersim ke bakordor ke bala jot ke bala rem na ba katahi ka deka mon ka jong uturay bar katahi te ka deka jing temu jong ka bakongsan jong ka Jingsngewnguh tingi aingo sisa ya ka jing tere ka ba ka kraw ka jong mersim ba ko jong uturay bat ngi aingo ro ya ki pai ba ya ki pai lang ka jong uturay ba ki balawan ya ka ban ya Jingsngewnguh lang ingi ka ni ka madan wa ka wala ka pon mersngi ka shit ba pada kapor menmet pada kriat bah kan dengan madan re dah mersim ke bahaya syak selam ki syong bat ki up namar bagi terang bat ki seliang ya ka tien ka jong belai tading ta kwa banong fi ni kisngi bagindan ki chingten jua ki chingat kisngi ki banangwan kinang buon ki chingten jua shanong in pai shanong in pat shanong in re hang ni ko ang you blay daga jingi jong trai ngilong kumni bat shisha ngin I ga jingbha ga jingsne jong trai nedu basdang ni ga sngi nedu ga sngi thodeng hadu ga sngi menen ga sngi trai bat hadu menta ga sngi I ga jingbha ga jingsne jong trai bat shisha ni kamba ya ga brom ga jong blay bat shisha ngin I ba trai shisha umon ban pen ni ga shnong hri om tang ni ga shnong hri baro kari khasi jentia baro ko ken bingai ngut ki samla ki long kmi ki long pa ki on ban tuch ni ga jakai ban shakri trai bat shisha ngai ngut ba trai ta pen kelai ki ban ngai ngut ba blay pen khya ki ba pang ba stom ban ngai ngut blay ule ki kamba shubun ba ban ngin I
kata bat ni sngo buram ni sngo ngu yu jisu hadu kata boleh bahapalat ken nam tani ke shnong ka thau ka dong jongi ban ngai ngu yu trai ru ki banget ki bi yu trai jisu na kalengri ke si jentia ki wan ban snok tilang ban shimban talang hani ke jaka ban shakri yu trai hani ke shnong Bhoirymbong hani madan kur kalang ken ngai ngu yu blei ye ke jing bha jong blei bo wan lami ki breu ken ba shisha ngai ngu yu trai bo ni lami ni gospel hani ke jaka ken ba ni khobor ba lingba ki shakri ki jong trai ken ji bala ai bala pha hani ke jaka ken ban sami ke tin jong blei ba ngai ngu ikta ke jing bha ke jing isne jong trai ban kaliang ki banget hi baro ni Bhoirymbong ngai ke jing khublei nam ta baro ki bala dan mentalang hani ke jing shakri ken nadu bas dang hadu kan ke sngi ke bakhat du kan ke sngi ke bangi pen khuit non ni ke banan ngai ngu ngai khublei fi ba ke jing da ke jing khu trai ni khublei fi baro ba ngai trai unang kur khui fi Ngai ngu yu blei he bingi ban pelong ngi ke healing festival ngi ke shnong Bhoirymbong ngi ki kamba ke jong trai ngi ki jing trai phala ke jong trai bangi ki priu ki omat e kata ki shem e kata dei de bor jong ki dei de jing la jong ki priu ngi ki jing trai jong trai ke jing ki men sim khoi namar shwai kata ngi lai dwai bar ke jing dwai ke trai kapalat ya shisnam ngi lai dwai nam ta ke healing festival ngi kam dei ke jing jarang khat ke de bu trai don mele ye i kamba jong trai but menin kham tam ba ki pat ba shibun na ki wei pat ki than ki wan shek ni ki jaka ni ai ngu yu blei gata enget ba ki bru dei tang ba ki shu wan tang ba dei ba ki wan ba comment ban shat hendrei ni khmi linti ba tang ga wei kin phai shu Jesus Christ kin shakri kham bha Jesus Christ enget ba ki nom shep ting you know re tang ga wei kin bot Jesus Christ enget utran ai bor ki tran pe khlan ki but baro ki shakri jong trai ai ke jingu nam da jongi ken baki bet iktin jong trai ngi ge jing kala ngi jing thamai jong trai but baro jong ni ministry jong ko potanet ai ge jing khublei mju i banget ane Bhoirymbong mju ni ge na shillong na ge pat i jaka ai ge jing khublei na bata brom jong trai ken amen but amen